Ki jingpyntip namar ki khubor lait kam hikai. Ka don kawei ka post of assistant teacher at Kensimphlang LP School, Kensimphlang, kaba hap hapoh ka Mawkyrwat Block, South West Khasi Hills District. Te qualification dei ban pass class 12 with 45% D.El.Ed and M.Ted LP, dei ban don ïa ka LP M.Ted certificate. Ka tulop ka dei deficit pay, age as per government norms, te ka last date ban submit kan dei 8 tarik u November 2022. Ka interview kin pynlong ha ka 16 tarik November 2022 hapoh Kensimphlang LP School naduh 10 baje mynstep. Te ki number phone la ai, te sa phone namar ban submit ïa ki application ki jong phi. Number ba nyngkong u dei 7005879467, bad uba ar 7005422380. Te kiba kwah ban apply ïa kane ki lah ban phone ïa kine number bad submit ïa ki application ki jong ki lane ban leit shapoh school. Te kine ki jingtip, khublei shibun.